jingpule woman kasmi. Jingpule na kita pozia kalendong kabakat sau katkod ar hadu shipo. To one pai sha utrai bad to terwa kane kajingdwai hau. To map yaki pap jongi bad to pediang ya kajingdwai jongi kumta ngin sayaro yame kumba ngila kula. Ka asiria kamla benpelat yangi bad ki kalithma kimla banyada yangi. Ngin ong shu haki Blei thau pilong u Blei chungi. Ngi pla go kenrat bahame u kun swed u shem ya kajing yi kpa. Ngan se lam biang ya ki pai chunga shanga. Ngan yi yaki da gado nu chunga baro. Na marba ngam pitar shu yaki. Ngan long yaki pai Israel kum ka umjer haka kendor kyang. Kin pu kum utiu lili. Kin su thiet chil liu kum kiding ka Lebanon. Kin sa ki san thimai, but kin sa itanan kum kiding olive. Kin sa iubi kum kiding kedar ka Lebanon. Sa shisin kin im hapo ka jingya da jonga, kin ki lemu kum ka kwer, kin se so kum uding wan, kin sa paunam kum ka wan Lebanon. Kipat Israel kin om yadei ay shu pat ki Blei thau ngan jubab yaki jingduwai jongki pat ngan ri yaki ngan salong yapi uding bayai jerngam ngan long katlong jong ki jingker khu baro ki do ki bastat do kin shemphang ya kabala tho hangi pat kin plyang yaka nadu kado nu ki lenti jong utrai ki long ki baben pat ki riu hok ki yad haki Henry ki nompap ki jenthod bat ki kellon namarwa kimbo diki ka ktien jong utrai ka sam prapuwe ka khot san hadu shipho khat lai bat khat Henry ulabu ya kane ka roi halor u Joseph men ba ulami persha kari Egypt ngala yos ngo ka sur ka bangam ju yos ngo Lapen aram ya kajingket na katerpeng jumpi, lapen lat ya kijingket jumpi na kasyang. Ha kajing lanot pilakot, but nga lapen lat yapi. Na kajakari uperthat ngala jubab yapi, ngala tinju yapi, ha ki meriba. Tus ngo kupat chunga, haba nga sning yapi. Ko Israel papinda shashkor yanga, day Bandon Blei kla hapning jomhi, Pim day bandem how Blei no way. Ngalong utrai Blei jomhi, Ubala wan yalam yapi nari Egypt. To ang bha ya kashintur pat ngan psa yapi. A banda ki briu jonga ki shashkor yanga, Banda ki Israel ki ya haki linti jonga. Henry ya ki Israel ngan jindapsa daw ko babhatam. Daka nga na umaw siyang nganjin da penhun yapi. Ka gospel kat kum Marcos kalendong kapakhat ar kat khod ar pupra hadu lai pusaw. Ustad ain uladan hangta ulayo usngo ya kini kijing yakren. Ulayo I ba u Jisu ula jubab kabade ya kisarusi kumta ulawan bankali yau. Ka ka hukum kabakong santam. Kani kalong kabakong santam na jubab u Jisu, to shashkor ko Israel, utrai u Blei jumpi ulong tang mo utrai. Tenamar kata pidei ban iit ya utrai u Blei jumpi, da ka do nu jumpi baro, da ka minsium jumpi baro, da ka jimut jumpi baro, pada ka bor jumpi baro, pad kani kadei ka hukum ka baar. Pidei ban iit yalau para priu, kum yaladihi. Omdan kanu ka waypat ka hukum ka bakham kong san ban ya kini ar.
Utau ustad ain ulaong ha ujisu, melakren ka badai konong hikai, tashisha kumba meong, padon uway ublay, pad omdon uway vat lat nao. Kumta ubriu uday ben iedya ublay da kadono jong u baro, da ka jingmut jong u baro, pada ka bor jong u baro, pad uday ben iedya la upara briu, kum yaldihi. Kakambah shikat day ban kongu yakini ki hukum artali banya kabawanra kimrat bantang halor kedungan bad banterwa jin knya ha oblay. Ujisu ula yoi katno ula ai kejubab kostad bad ula ong yeo. Pim jengai na kahima oblay. Hadin kane omdan banut keli shu ya ujisu. Ka gospel chong utray.